ke jeseng ki nongkit kam jongka jeseng samla hang ni ke balang banyun ki nong syarai jongka balang ki teman mesan ki rang bak balang ya pi ki par bangai bi barok ki long keme ki long kpa ki khon samla ngayeng ke gopo ban ai kuble ya pi we ha ke kerteng ke badan botam ke batiang tam ke jong utrai ban undang penim jongi uji Yesus Kristus ngawan ra ru ya ke jingku blai ni nak balang ke bangadon ke balang presbyterian nong tmai ke badan hak nong tmai district hak lajum kra presbyteri bat ngo nak yeng ke sem bat kerpang ru ya kaliang jong ke jeseng samla KGP sinat pedeng hak banga ngelong ucarman jongka bat kumju nak office jong ke sinat hak banga ngelong wastan secretary jongka Kasih jantia Presiden Sinat Pedeng. Kejing kublai yepi kerpang kum kabalang bat kerpang kum kejeseng samla haba pirake ya ke youth week bat lasai kesengi ya ke youth Sunday. Kejing duai kejing kerku kerdo bau blai unang darunkat bat pi muka balang bat kerpang iki kon samla jong kabalang bat lengba ke niketeo bat lengba ke youth Sunday. Bau mensim jong gublai unang yai penem benang yai pentemai bakum ki samla jong kabalang penang la balong ki atiar ki barat ba bat banlong ki kajing kalawai jong kabalang jong kalong ying kalong sem jong ka snong ka thau bat jong ka ri bat ka jat penriu ka jongi kalau kesin ke beningkong bangan yo ya ke benidon rungkat bat phim ke balang hang ni hoj ngelawan hak ni ke balang ki program ki ba laslem bat khamtam ka jingi slok ke jeseng slok ki pastor bat kumjuru ngadang persyang ban kan mau tu usna mayu bangawan ya ke ban pen khamti langam bakla ke balang marbanyang ye pastor in charge jongpi Reverend A Khonglam bat kumta mlong nong weishu bat ngesngu i bat bangyo ini po rakani ke janmit ya kaban ya dan runkat bat pi kum ke jeseng samla bat kum ka balang lengba kani ke jingiseng ke shwa bangini a chakmat tong ini IT ke ko por ha ki jing duai show play nginya duai kenrat baba habang imani bagi syakri me kani ko por ngipoi gini ke benta haka bangin yok ban plit ya ke ketin ke jong me ban yok sngau ya ka kubon na ka ketin ke jong me ni IT gini ko por ba ile jong usyakri u jong me pun ko bor yu lu jong men sim jong me bar ai bangin yok sngau ka ei ka ba me medon ya ka ban kren hangi ban pen ken mau hangi leng ba ka ketin ke jong me kini ke jam me chim be gini ko por ke benta borok pajul jong syakri jame ke kerteng ke jong uji skusipan amen ki para bangai biit bat ki parlok samla ke benta ke bangakwa ya ke ban wanra hapedeng jong pi bat jong ilang ke balong ke kubon ke ketin ke jong blai ke long na ke kitab proverb ke nong ke bakat sau ke dekat ke bakat ar ke baong kumni don ka lenti ka ba ikum ka bai yau briu handrai ka bakut ka jongka kalong ki lenti ka jingya don ka lenti ikum ba ka bai yau briu handrai ka bakut jongka kalong ki lenti ka jingya ki para bangai biit bat ki parlok samla kani ka kitab proverb kalong gawai na ki kitab kebadon hakai ki jing sneng ki jing kentu kan pam ki badon hakaru ya ki jing pen i le ne ki jing kedo ki ban yarap yang nga bajengi bat kerpang ki samla bakin sngot ho ya ka jing star ka jing champagne ya ka jing don kam jong ka jing star bat ka jing champagne ha ka jing im jing long kristan para bangek biik ka kitab proverb la tho ya ka de ki nong tho ki babun bat usim solomon ude we neki
balong hai kini ki jing tho ko mangalong ye pi ki ba hikai ye ki khon kristan ya ka jing kordor ba de jing don kam jong gata ka mangyong ka jing start ka jing shampang namar ba ka kitab proverb ba ki nong tho ki sngo tho ba ka jing long jing im kum ki khon ki jong ublai kat bangi dang ye don hang ne perthai ngi don kam ya ka jing start ba de ka jing shampang ka ban yalam ye ki lit ya ka jing im ka jongi ka ban yalam ya ka lenti yan ki jongi para bangai bi hot kum ki bangai ngi sngo tho bangi im me ki por bat bangi don bat ngi jukren ya ka jing start ba de ka jing shampang bat bon sin bangi kren ya ka jing start ba ka jing shampang kapen perkhat yangi kapen lek ka kara yi ki jingmot ju perkhat jungi shaki school shaki college shaki university shaki kot puli shaki kerdan puli badai hangta ke babon ki ruko perkhat ni sngo tho badai ling ba jong ki bangi yo ya ke jing nang ke jing start hot kata kalong ka bashisha kalong ka badai tanga bandoi para bangai bi kakchinu blai ru ka don ya la ka jong ka benta bahkan ai haki bangai ban ai lem haki bangai ya ka jing start ya ka jing shampang ka benta jong ka bahkan ai lang ya ka jing start bai de ka jing shampang ngakan mau haki por ki bangarang kena bangarang di school ngam tep kini ki por menta kini ki subject school ki don em hakapor ki jongi habang ginang yeli school bat kumjur ki college ka judon kata ka way ka subject ka bangyong ka moral science bat haki school baro ka don gani ka subject bat ka jingtmu jo gani ka subject kalong ban ai haki kena puli omtang ka jing start jong ka jing ken ka science ka english ka geography henry ban ai haki kena puli ya ka jing hikai ka bayadai ba kita ke mengiong ki human values ki moral values lele kita ki jing hikai ki ban pen sngoto iki kena puli syapang sekawai pat ka jing tip ka jing nang ka jing start bat kata kalong kum ka jing hikai ka jing dai bat ka akor ka buram ka jing ka jing ya perlok bat kum ta ter laju hikai ki subject baper ha ka moral science ngam tep ha ni ki por menta wat habanga ngapet iki khon lejong menta ki lai college ki lai puli ha ka por bagi dang school maki ngam yo issue ya kini ka subject tang ba shu ang bagi lek ki school balang ki yo iki jing hikai ki bede begini para bangai bi unong tho proverb bat ka kitab proverb kapan kan mau bat ka don ha ka kitino blai ban pen kan mau ban besar ya ki kon jong ka balang sakawai pat kat benta baki de ban tip baki de ban don kenang bakan nang penjanai ya kata ka jing start ka jing shampang ya kata ka jing start pada ka jing shampang para bangai biit ka kitab proverb kalonong ka bakhat sao ka dukhat ka bakhat ar ka ong ye kini ki kentin ko mangala puli mentan don ka lenti i kumba ka bet ya ubriu handrai ka bakut ka jongka kalong ki lenti ka jingya sngau tieng sngau shirkai para bangai bi bat polok samla kini kalong ka benta ka bangat sko mensim jangu belai u kentu bau dan ye ka ban pen pau ban pen kren hanga happy lengba kini ka tayau jong ki samla uang ka don ka lenti
hakabaka mat brio kayo ikum baka bek hanrei hakabakut jongka kalong ke lenti kiban lam syaka jingya para bangai bid bagi porlok samla kai kabangi jule hakini ki por menta lengkwa ki kor ki bor habangi lek jinglek habangi lek kai habangi lek don kam la ai hangi leng baki kor ki bor ke technology ya kita kabangi ong ke GPRS ya kita ke location menta teng ki kena samla la di pawan sunu ki sngi kha perlok lene ki jingyakut perlok ka lada ka di ka snong ka batmai la ganti ka batmai ki ong snow pha ru ya ka location ka WhatsApp kenang bangin snow tho nang nungin ya hakipor jongi men shwa mengin nga kena badang ya samla ngimpat don kini ki teknologi teng la dingi habele jinglek shabar jong nongba shlong la dingi lech ki jakan gondong kalenti bangin tip ya kalenti meningkong ka de ka signboard bat ka bahar bat ka batikena ka long keli na surok na kibriu kani ka de kai nang ni ka poiseno kata ka de ka bagi jule mechwa menta parang mangai bi menta ngila doni kini ki kor ki bor ki balong ka jingya rap ha ka jingya lenti ki jongi ki do ya ka lenti ya ban pen poi yangi syakata ka jaka ka bangi dei ya ka ban poi para bangai bi hakini ki job menta ngila don ki kor ki bor ki ban ya rap yang ayepi ban batai lupa yangi lasai kasngi kan slap ne kan rang kila don ki jing batai ki lembak ki kor ki bor ki ban yarap ingi bangin skau thu yakaban ya kalenti yat ke jongi bangin skau thu ke badona kman parok ke parolok bat ki paramangai bi kita ki long ki kor ki bor ki badon hakini ki por ki balong ka jing yarap yanga bade pi kalenti yat ke jongi hanrei ka banga kwa ban pen pai parlok samla bat ki parabangai bi kalong ya kalenti yat jonga jing im ka jonga ka jongpi kata ka mengiong the journey of life kata ka lenti yat jonga jing im kalenti yat jonga jing im ka bamanga ba pi ngi hapan yat ngilayat bat ngindang yat para mangai bi bat ki porlok samla bat kata ka jingya lenti kata ka journey ka bangyong kitin parang lene ka lenti yat ka lenti lek jinglek ka jongi jong ka jingim ka jonga ka jongpi ka bangi layat bat ko mangalong ngindang yat para mangai bi bat ka jingkeli hakum gini ka por ka jingkeli hakum gini ka por kalong hato ngila pentikinanem ba ka jingkedo ya ka jingkedo lenti bau nong kedo lenti lene ki jingkedo lenti kin long nem kiban ai jinghun kiban ai jinghun lene kiban yarap bat kiban long ka jingkurku ya ka jingim ka jongi kat menginang jam na gawe ka por sya ka pa kat menginang jam na gawe ka por sya ka pa na gawe ka lentiyan sya ka pa para bangay biid nga kwa hagini ka janmit balang bakini ka kitab proverb bangin bo ya ka jingkeli bangin keli alade ngelap ngitiknanem bangila don ya ki nong kedo lenti kiban kedo ya ka lenti yad jonga jingim jonga jongpi kiban ai hanga pi ya ka jingsuk ya ka jingkurku
bat ya ka jingba jengki iki par para mengai bi hakini ka janmit unong thok prabop wong haka jingya lenti jong kibriu ong utong thok prabop don kalenti ikum baka bet don kalenti ikum baka bet don kalenti ikum baka bet Henry haka bakut jongka kalong kalenti jongka jingya para bangit biit ngi kamat ka beningkong ka bangakwa ban penken mau haka ni ka por leng ba ka ni ka jingkren kalong ka jimpen kan mau hiki kon samla bat kum juru ya pi ya ngilang ki para bangit ki balayasan ka beningkong kalong bau blay ula ai hanga pada pi ya ka man lai lut banjit bat kumta ngi penyat ya ka jingim ke jongi daki daka mon lene da kita ke mengiong ka kentien pareng choices we make lada de kita ki rai lene ki jingjit ki ba mangabot ma pi ni jit polok samla ken mau kata ka de ka jing shisha ka ktinu blai wong ublai ula ai hanga pada pi ka mon la lut ba pinjit ublai ula ai hau adam ba de ka im ya ka man lai lut ban pinjit uneu so adong udon ka shang happy pin bam ne penumbang tangba nganum penbor ka shang happy jit parlok samla ublai ulai hanga pada pi ka man lai lut haka jingim jongi bangin jit namar kata ka bible ka penken mau kam ta makin ka pertai juga teknologi ublai sim tau yu bre kumu robot baun chu press baun chu pen pai ka non em ni bre kim dei ki robot ublai ulashna ngi ki bre ban ulai hangi ya ka man lai lut bangin jit ka man lai lut bangin jit kumta ka jingim jonga jongpi parlok samla nado pi kidang step pin ki step ne pin ki sngi ka shong hapi pin shut bniat ne pin shut bniat shong hapi pin di sha na pin di sha ka shong hapi pin lit school ne pin college karyam yu pin pong nei pin lit ki a baro ka dei da ka jingjit jonga pat jongpi kumbaong manung ka jingim ka telun bat ka yad da ka jingjit ka jongi ka mamana ka sngi ni jit we make choices mangihi ni jit parlok samla kan mau kata kalau ka jing shisha ba kata kalau ka practical haka jingim ka jongpi ba ka jongim ka jongi lang ngilai don ya kaman lai lut bangin jit kasyong hanga kasyong happy kasyong hanga bat kasyong happy don manu ban penbor ya pi hot kin don tang kinong hikai kinong batai kinong hikai kibalong imei pa jongpi balaban long sikiwe kiwide kibalaban chupen i ya pi kibalaban chupen i ya pi Henry kan mau manga bat mapi mangi ngishim ya karai ka bakatu ngishim ya karai ka bakatu nginle nanginum le para bangai bit namar kata ka ktin ka jongu blai ka pen kan mau bau blai ulai hanga pada pi happy ki kon samla ya ka mon lai lut ba pinjin ya kaman lai lut bapenjin kajing im kajongi nado men step bat hadu da mit tia ken bau kayat bat ketulun da ki jingjit ki bangi ngijit da ki jingjit bagi jit kunta para bangai bi bat ki parlok samla kani kalong ke benta
kabang apen kan mau bat pakai mengidai ya kaban kan mau bat ngidai ya kaban kan mau bat bang ngidai ya kaban sngoto bat ngidai ya kaban sngoto bat dai mangi ki bajit teng kum ki khun samla wat mangi belaya di pot samla haban dale kanu leningi bakla kanu ke baro kajudon kata ke jinglong ke jingmelen ke jinglong priu kabangi keno yakiwai kabangi keno yakiwai yaladi nyem jukno henry dapi pek yit ba dapi kmi yit ba pinshem ba ka jing sedang juga jing bakla dai nangi shimet namar ko mengaong yapi kajing im katelun bakayat bat pi kadai karai ke jongpi shimet kajing jit ke jongpi shimet para bangai bi unong thok proverb lengba kani ke benta habau kren wang don kalenti kaba ikum ba bek yau breu henry kaba kut kajongka kalong kalenti kajing yang Open kan mau bau blei la ai ho breu ya kamon lai lut bau jin bat bakum ki breu haka jingyat lenti kakmat breu kayo i shibon ki baro bat ka kakmat breu kayo i kei kabakak mat briu kuyoi kalong kabajendong bat kabalong berngit kalong kabajendong shallow bat kalong kababerngut yoi ba i tikna kata kadai kajing temu jong unong thok proverb habau batai ya kene kejingong don kalenti ikum baka bek yu briu henry ka bakut kejongka kalong kalenti jo kejingyap kajing pen kan mau u proverb ya kata kejinglong jongi ki briu bah kalenti yat kejongi habangi di bani yat kajing yo i kejongi kum ki briu kajing soto jongi kum ki briu kam shy ka berngut bat kam ai jing tikna kam ai jingun kata kadai ka jing kren ka jing batai jo nong thok proverb ya ka kentin ka bau kren para bangai bi namar kata kei ka bangakwa ya ka ban pen kan mau ya pi perlok samla bagi para bangai bi bakata long ka jing shisha namar ngi don gamon lai lut banjit ngi hap banjit nrei ngi dairu ban sgotho par bangai bi baka jingmo jumper khat jingi ki briu kakmat jingi ki briu kumbong nong tho proba kalong ka bajendong haka jing sgotho ka jing yoi kalong ka jinglong berngut haka jing bam yoi jingai ka jing bamla jingi bangin yoi jingai kata kadi ka jinglong jongi ki briu ka bangi hap ban pediang bat ngi hap ban sgotho ya kata perlok samla kata kadai ka wei ka ba pi hap ban pediang pin hap ban sgotho as human kum ki briu bat kum ka jinglong briu ngi hap ban sgotho ka ktino blai ka kran gum nong thok probab lengba kini ka kentin ka bawang don kalenti ikum babek namar hangi ki briu para mangai biid hangi ki briu namar ba ngi ka jingmut jumperkhat jongi ka jendong ka kbat jongi kamla ban i jngai bat kamla ban sgotho iki boro teng ka bangi ngi yo ikum baka bet ikum baka biang ikum baka bet ikum baka biang unong tho proverb uang kajing mut jeng ki briu kajing sgotho jeng briu
kam kot ban skau thu yaki eke paro kam kot bor ban skau thu eke paro kum ta para bangek biit pat porlok samla kata gade ka wei ka jing shisha ka bangi hap ya ka ban pediang ngihap ya ka ban pediang bat ngihap ya ka ban pikir bat ngihap ya ka ban pikir para bangek biit bat porlok samla sya bangin tan biang sya ka kitab Genesis sya ka kitab Genesis habau bleu lai hu adam badakim ya ka man lai lut benji barau bau u syaitan wan ban penshoy ya ka im bari adam ha ka jing sngo tho jongki ya ka ta ba ya ka jing sngo tho jongki ya ka jing yo i ka jongki ya ka jing im habaki ngap ya ka jing batai jong syaitan men long ku mu blei la me ba mi so men long ku mu blei ka jing sngo tho jong ka im bod adam ki snow ki hakajing long breu ki snow ba kata ka kmat jongki kata ka jingmut jongki kan kot bor kan kot bor ban poi sakata ka iki bo sakata ka kan kot bor ban yada ya ladi ban kan kot bor ya kan ban penhun yaki ban penpoi yaki sakata ka bagi ki kwa tang hrei para bangai pi ka ketinu blai kong hadin bawa dam bak in kila bamiso kila sngutu pleng ka jingmut jingi briu ka ubriu hi la don ulang batlat ulang beduna ulang batlat ulang beduna bat la kot bor para bangai bi kata kalong ka jing shisha ka ba ka ketinu blai bak kitab proverb kasahisin kapan kan mau yanga badyapi sahisin kapan kan mau yanga badyapi ki kon samla ye kene ke jing shisha ba pidai ban soto ban pediang bakum ki briu hoj wala dengi dan ka man lai lut bangin jit ni hap ban jit handrai ka wei ka bangi dei ban soto kalong ban soto dengan kalong banga ngatlot ngamla ban kot bor bat ka ka bangi di ban husiar pat para bangai biit ke ka bangi di ban husiar kalong ko melalong wadam bat ka bangin num sya baka jing sarong bangin num sya baka jing sarong kan yalam bakla ya ka jing ka jonga ka jongpi bangga jing sarong kayalam bakla ya ka jing jonga jompi don ka jing ong ka bong shwaba ubriu unjot un sarong shwaba ka jing jok kanwang na ubriu pinyo i shwa ya ka jing sarong unang tho probab namar kata habu wong don kalenti ikum baka bet hau briu reka bakut jongka kalong ke jingyap Ukren ya upen kan mau yeki briu syapang ka jing sarong ban maham yeki briu yo kingop haka jing sarong yo baka jing sarong kayalam ya ka jing ke jongki yo baka jing sarong ka syong kulai ya ka jing ka jongki briu u adam bat ka ka de ka jing sarong kabalapen hap yaki batla beno niki nak per eden bat kila di ban mat ya ka jing ya pada ka jing jap para bangai biit bat ki porlok samla ken mau habangi don gaman lai lut banjit ngin hab ban pendan kam ya kata tang batang kawai ngi hab ban husiar ban pikir yo ba ke jing sarong ka syong trai ka syong pedeng bat ka syong hakli jong ka jing ke jonga
bat ka jongpi balada ka jing sarong lada ka jing sarong ka yo banrung bat ka shong bat ka yalam ya ka jing im ken mau kumbaong unong tho problem pen yo i shibon i ke boro i kumbabet i kumbabyang hanre ka bakut jongka kidai tang ka jing jot bat ka jing pra parlok samla ken mau husiar ya ka jing long sarong namar ka jing sarong kapen bakla ya pi ha ka jing jit ka jong pi lada ka jing sarong kawan ka jing sarong kapen long ya ki samla bakin jit bakla bakin le klumar ka jing jit badai ha baki khon samla ki bakla hakarai lene ka jing jit baki jit de yang ta ka jing jot ka jing yam ka pra ka jing jot bat ka jing yam ka ap ba ka pra para pengedi kamat ka baar ko mangalong ye pi mene tongin pentikena ai ki khmat jonga jong pi kin jumut perkat jonga jong pi kin pentikena ba ka lenti ya ka jonga ka jong pi ba ka jing im ka jonga ka jong pi ka jing im ka jonga ka jong pi bat ka jing ya lenti ka jonga ka jong pi ka jing ya lenti jo ka jing im jonga ka jong pi ka deban mat ya ka jing pentikena bahkan ya haka lenti ka banwan ra ya ka jing kurku ya ka jing suk ka jing kemen bat ka jing ba unong tho probab abau kreni kitiki kintin ngong ipi kidiki warning kadika jing maham don ka lenti i kumba ka bet ya ubriu henry ka bakut jongka kalau ka jing yap shem yaka bakalong ka warning kadika jing maham kalau ka jing maham parok samla habangi pai shaka jing im bat ka jing long janggi jing man janggi di por ki bementa kalong ka bashir kai nganget pisi ruai ketu ka jing ruai namar bau im because he live namar bau im la tho ye ketu ka jing ruai do bil geda na try pisi asngap ki homecoming u bil geda u de ma u ba tho ye to ka jing ruai namar bau im ngisi ruai ke por Easter ha ka sngi Easter jisang Easter bat bunsin balai u tho ye ni ka jing ruai ka don ka jing itu uang baka gloria ka lok jongka ka lok jongu kala armet bat setang bakan ka don hapo hospital hapo labor room lene ka jaka ba kidang up ban pen ka bat ubil usyong lang bat ka hangta ka don hajing tia ba setang kat tu kan ni por kan haban kai klum khun khat du bat ka gloria ka ong yu bil go bil ngas ngau sanut tapi ngadon kajing sanut ubel kumulok wong balay wong ka gloria ko ang bel ngas ngau sanut tang gawai baladangi ka uni kun ini kelung in haban yo iya kani ka pertai ka basyirkai bat ubel gloria kisa apa Amerika ka gloria ko ong nga so sa no tebel lada ngin khaw ni khulung unsa em hakiti ka perthai hakiti ka por ka jing jelai jong ka jing sniu ki drugs ki kyak ka jing to ka jing khalai ka gloria ko ka kemi ko ko bel ngin khaw ni khulung ka jing sa no ko jong ni khulung un he hakiti ka perthai ka ba mar tep shu un long kum no tip syuan longkum no bat nganget bakal longkum taru iki kime iki pa hagi ni juk baki por ki bementa hapdeng jong jing long jing man jong ka perthai nganget baki kime iki pa men min haka jing tia baki tia jing mo jong perkat ke jong ki haka jing duai ke jong ki
ki ut ki nam ki leng a namar ki yo i kini ka perthai baki khun samla jong ki he ka perthai ka basharkai ka baki kim la ban mudur baki khun ki jong ki ma ban he ubil rukum ta ke gloria rukum ta badai hanta ubil wong ya ku gloria balai ban ku selai u Jesus Christ udan batni bad ubil ulet shaying bad utho ya kene gijing ruai namar ba uim ngadon kajing kirmen because he live I can face tomorrow para bangai piit gi em hagani ka perthai ko mangalong ye pi par bangai ka bashirkai ka jinglong jingman jong ki paro nga ko mukpa kiri ki khon jong ai kala nang khe samla nga ju don ka jing so sanut ka jing nga ko balong ubel ba gloria porlok samla kai ka banga kwa ban ye pi ban pen kan mau ye pi basa hisin PM hagani ka juk menta kabala ker saudong ya pi daki jing pen shoi daki jing hikai daki jing pen melin kiban pen jot pen pra ya ka jing im ke jong pi batang bakalajit tang bakalajit perlok samla ka jing im kala bakla kala serwa ngiem hagi ni por ki bementa kebab penleng ashisha yengi kum ki mek pabat kham tam nga ngai ru kum jo iki samla ka balang ka don ya ka jing smokia habayo I ya ka jing long jing man jogene ka perthai bakat no bi ki jing tenjo ki jing ele kila nang roy kila nang boy bat kai kaba kat ma ka kmat kalong ke jing wan jong kini ki jing hikai ki jing tunju ki babun bat ka target ke jong ki kadai ye ki samla mensuam datang mencangi ong samla mentalai para bangai bi perlok samla lasdang nadu ki samla rit uwai ne ki jing di penbuat udrak su bangi kerana gini ki por ki kena ki bangap ki police station ki record ki kena kerta ke badang shipau kat wai kat ar ki langap par bangai bi ki dai su kumta ki dan shibon seki wai pat ki jing hikai lengba ki social media kaba hikai yikini ki hep ki bariat ki khon samla jangan ka patay menta ba ai ba ka jingim kadai kata ka jingim ka bahingin hab ban penbernya bat pen kemen bat le kemen le skoba bat habang ni le ya kata kemut pendon kam dai ki rukom ki ba itrim ki ba ishirkai ki ba itrim bat ki ba ishirkai ka kendai lat damit pen yoi para bangai bai ye ki samla kentai bat shenrang ki ba de ye ki met ke joki namar ba ki kwa mobile namar ba ki kwa iki janrem ka serta ka sherkai kane ka jingim kane ka jinglong jingman jong kane ka por ka sherkai ka jinglong jingman jong kane ka por namar kata perlok samla kane kalong ka jingpen kan mau kalong ka jingpen kan mau ye pi kumbong nong tho proba buang badu pet ya ka jinglong jingman jong kane ka jok menta badu wong iki kena samla don kalenti ikum babet undong tho proba buang i samla de pateng ka don kalenti ikum baka bet ti pi kon samla ikum baki bet balai ka bet ikum baka bet namar ka social media kala batai bi kong ka to kalenti ka babet
Kajing kerni kajing di jeng bam kata kala batai ya pi bakalenti kalong ka babek ka bamdan ye para banget bi ki don sibun ki jing hikai ki bami ne bertai ki baong ye ki khon samla jonga jong pi ke ko por kani kalenti kalong ka babek kani kalenti kalong ka babek tan rais ngosi para banget bi badagi samla kristan jong iki kongo ya kata andai haka bakut kisem yaldi haka jingjot badaka jingpra kum kinong syarai balang ilahap banlek on tap yeki samla ke badang khan riu khan nyau kha prasnam kibayap aka jing di kerni jong ka khyat udrox kibayap aka jing ya penher stat ya ka bat yeki skuti ke jongki bagi slow but speed is the life. Kajing step, kajing penher step, kajing im. It is a fashion. Kata kajing hikai, kabarung, haki khun samla, jangan kapateng matla. Baka met kam don dor shu, kajing mucu perkat kam don dor shu. Kiai borok kolong dan ban pen skau bah, ban pen bernya. Bat kiai borok kolong ban stet iki borok. Parok samla bat para bangit biit. Parlok samla bat para bangit bat ki parlok samla biit. Kata kadeka rukom perkat. Jong ki khun samla agir yupo. Ki jit ban pen ko ngu. Bat ki jit bat ki pen ko ngu yaladi. Hai ki nong batai ki nong kedau lenti. Ki baong yaki kane ka lenti ka long ka babek bat mdan mdan ke jingma ba ap yapi mdan jingma ba ap yapi polok samla para bangai bi ki jing hikai ki jing tunjuk ke mumita ki ker saudong yaki khon samla jong ka balang ki khon samla jong ki long hi ki long sem pat namar kata habaki khon samla ki pen ko ngu yaladi hagi ni ki jing kedau lenti buat hagi ni ki jing batai kedok nut jong ka kemi kedok nut jong ka pa ka pat habaki yo i baka bakut jong ka jing em jong ki kalong ka jing jot kalong ka jing jot namar kata parlok samla hagi ni ka janmit ka unong tho probob umaham uai ka warning uang ko parlok samla don kalenti ikum babek bat pim hagini ki juk bagi por ki baki nong batai ki nong kedau ki GPRS kin kedau yapi bagani ka lenti kalong ka babek bat ka bamdon ka no jingma ki don shibun ki bakum kita ki don shibun ki bakum kita bat ka jingkeli para bangai bi ki ko por parlok samla kalong Kei kabangi don kamban le. Kata yo jong ki samla uni usnam leng baka ktin ke jong ublay leng baka kita proverb kap ka kren ka maham yapi bada ka joko por ka khot yapi ki khon samla ba jingilang bangin wat yalade batngin kli mano ban kedau lenti yangi mano ban yalam lenti mano ban ai man kedau ya ka lentiat ke jungi mano ban yarap dingi bangin shimi kirai ni don kam ban pentikna ye ki nong kedau ki nong yarap ki ban yarap yang ya pi bat habangi jit ikelenti ya ke bangi di ban yan kadai ban wan ra ye ke jing suk ke jing kemen ke jing kurku porlok samla ka ktienu blai kong ka ktienu blai ka pen kan mau yangi uci suang ngalong kalenti bat kajing syai unono boananga onum sakmano para bangai be bagi porlok samla hagini ke janmit ublay leng baka ktin ke jung ka pen kan mau ya pi baka lenti ya jing em ka jing em jong pi bada lenti ya jong pi don kam yau Jesus Christ pi don kam yau Jesus Christ
Baru Yesus Kristus angka kecil ke jang ublay bau tahu basyanya au unum mat unum syam ye ke jing unum syam ye ke jing syaktim henry un mat ye ke jing kerku perlok samla hakani ke jangmin wat ye ladi keli ye ladi puson ko mengalong pidon hak jing ya linti ublay ula ai pi kaman light load banjit pinhap banjit but what hangno pensyania ban yarap ye pi ba penjit ye ke linti yangan kenang begitu ke linti ya ke ba pijit kam dei ban pen jot ye pi kam dei ban pen sni ye pi ndai bakan long ka jingkur ku ye pi ngong parlok samla wat jit ya ke social media wat jit ya ke jing skoba wat jit ya ke jing di penbernya wat jit ya ke jing im ka bakentat ka jing im ka bom ka jing im ka bom ruplay kan mau ka ba pidon kam banjit kalong yau Jesus Christ yau Jesus Christ ai bau Jesus Christ unyo bentah ka jing im ka jompi uni unlong mau unong kedaulanti unong yalam yepi hapadeng ini ka perthai ka basyirkai ka baka kijing ele kini kijing pencai ki bonjat kumbong ka gloria gaida kumno ni ukon jangi unem magani ka perthai ubel wang namar bau Jesus Christ uem because he live namar kata ngakhot yepi bapidon ban khot yepi ba ka jing im samla ka jongpi ba ka jing ya lenti jong ka jing im samla jongpi skoba ban pentikina bapidon yo Jesus Christ kumunong yalam lenti unong kedau lenti namar ladau Jesus udon na ka jing im ka jongpi badulong mau unong yalam lenti yepi ka jing im jong lenti yan ka jongpi ka bakut ka jongka kan long ka jing kerku kan long ke jingkurku bat kan long ke jing bah bat ke jing mentoy henry nyoma perlok bait perlok samla lada mangat bang berpi ngi kan tat yo jisu ngi kan tat yo jisu unong thok probab umaham uong don kalenti i kumbaka bet yo briu henry kabakut ke jongka kalong kalenti trong cái chính yam là đang nghĩ cần thách yêu Jesus Christ bạn nghĩ pen khó ngộ ya đi hay ki way pat ki nong yalam lenti klempep ka jing im ka bakut ka jongi mi samla kan ma ya ka jing chon to ai ba ka ni ka jan mit bat ha ka ni ka jing rakhi ka jing pi ka tayo jing samla ai ba men ka ni ka jing kran kan long ka jing khot ya pi ka jing pen kan mau ya pi ba ka jing yat lenti ka jongi ha ka jing im ka jongi ngi don kam yau Jesus Christ o Jesus Christ o dai ya ka ban mat bat o dai ya ka ban yalam ya ka jing im ka jongi nga khot ya pi ka namar ka ta ba phin IT ya la de nang ne shakmat how Jesus Christ ya ka jing im jong pi how Jesus Christ palok samla ha bang khot ya kata ka jing IT ka khot epi ba pin ka ya ka jing im chupi ban IT yo Jesus Christ nga sis ngau tanat ba ban pen kan mau epi ti jing ruai bangi ji ruai ba pin ngau thu ya ka jing IT ka bot ayu un nong ruai wong nga la IT ba bot nang ta wong nga la IT lot lain makado nga la IT lot baro perlok samla kampat biang bangan ong nga la IT kampat biang ban ong nga la IT lut baro kababiang kolong IT lut kejim kabapura kolong nga la IT lut yalade hame kata kadei kajing IT kabau blai ukot ya pi kisamla padi ngilang lengba kini kejan mit ublay nam tagaburom jo amen.
kakerteng jong ka jingrai kalong day tang Jisu. Hatu manoken baju berkat baju pusan halamarway jing em hang ni ha berthei hatu shanoken jing em kan poi kat bapop kalanang rai hatu dan mo uban yarap yangi day tang Jisu ubalong nong rem jongi ulong ken kakut bas kam langawat haki ba jeliu lahak yar kilum ba jrongan kiu hakil hu bakrau berhap deng riklau emam dan syukum mau pangan syam teng teng umat nangaki jauh bahaka pop ngilalong rau jing long riu bleiken mentasha jing thali bun sien oda jing sobha hamen sim ngi chu pendap en rei trai odang yai khot menta ua day tang Jisu ubalong nong rem jongi ulong ken kakot bas kam langawat haki ba jeliu lahak liar kilum ba jrong ngan kiu hakil hu bakrau berhap deng riklau emam dan syukum mau pangan syam oh kijing kali pun sien kiwan balai berthei anga kamshan langan syakri uplay ngas ngau kum ching leno en rei dau kalong tang nasla ngiklan no ken jing syakri bashisha day tang Jisu ubalong nong rem jongi ulong ken kakot bas kam langawat haki ba jeliu lahak liar kilum ba jrong ngan kiu hakil hu bakrau berhap deng riklau emam dan syukum mau emam dan syukum mau emam dan syukum mau pangan syam nagbenta ka burong blay amen.